nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini long ki khubor ba manda kasngi unong yalam barang ba ka Federation Khasi Jantia Garo People FKJGP ba DC Khongsen ula sha khot hajir haki bor pulit ka Sadar Police Station bat sha apan ngad haki nyau teli ki kendon an namar ka jingjia huri hura ba sha dat sha sho ki pat ba menha ka arfratrik urisa uba dong di Khongsen uha ba ka jingkit kli ha ka bedai ha ka dei ka jingjia kumta ki bor pulit kila register persha ikinong yalam ka FKJGP Habayo banyak kran bakilat pathai khubor hadin ka jingsha khot hajir haki pulit uba DC Khongsen uai ka kerwo ya ka sarkar wat pelongi ki kun samla ka ri ne ka seng bandon haka kutlan ne banyat sha ka kenro yo poi ka por banile persha e ki jing e pinsngo president ka FKJGP ula pinsngo lada ka sarkar ki le persha bar khangna daki an ka seng kamtieng kanmi banile Hadirin maka kata kajing ya kali jongi kala ya dapat pelong jengi kadang kata kajing ya pensapriang haki social media kamtam kala pendokam dek kentian bakadon kata ka violence and bloodshed rega ba komen ba kalau hadirin bangi nak kaleng kaseng ngelawan ba umdan memenuru bakia hospital ba dan kata kajing jing stomjor nak ka jingja to karali bat kawai ru kalong ba ngi nak kaleng kaseng kampung kesan ya kata ali nak kaleng jong SP bat mah nak borom SP jong East Castle mo uyu la pesan ya kata ba kade tang minor incident umdan ni yam tang shu first aid treatment alik nak siang de kan ni kade kau ba kan oi paro persnam jong iru ba amdai ban saprang kai ka rumah de kum tu video dawa chok jing tep ki nak kaleng jong ki kulit i to ki kamram jong ki bakin khat yang ni kum dinong elam ban kali ke kali ban kali ya kalian jongi game sohe rai ru em te tanggawai kalong ba pak banong ba ya ke sarkar ne ya ki bor jang an ba mo wat nom nyak than yang is kero wat nom nyak than yang is kero nomor ba da ka poi ka pot lat ni man sia bang hai khmat ba ban ya confront mo don't push us so much onto the wall. Otherwise, we'll have no other options left to confront. Itu gimana kan pihak kalau luka sakit? Nyo. Te. Apa aku buat lagi para dekat macam ada yang kerja siapa ada je tu ini kasih. Ki kani hakajing sa sim jonga ko mnong elam. Bagajing sa khat hajar jongi ki nong elam joka seng kalau mengirik free coaching class baka ke sarkar ngi mo. Ba kumlo ngi ngala pan skam ke norem. Bat komnur ngin ngalan penjanai ke kom trekam bat mengin address halor kata ka jing bam kam yo jam nak samana ni saman maka ni ke isu hi ketika kam yap kam em jong man laki long yeng jong ni ka beri nyotrap maka jalah hi prakawai de ngi ka kam kaseng ni sim ni jing kli ban terong lem ya kata ka jing ek mi ki pa ki kendo hadin ka jing tre system ka jong ki man penlik school ki khon ki kti haki college na ki university of fair beri ka kani ka jing bam kam yo jam ka de kata ka kadika burning issues when shekran nak mentah te henrei nak kaleng kaseng ni syuak ban wara ahmad jok sarkar bahkan pejlam ya kani ka benta bahkan simkhia komnu ban thau kilat kelenti mo benta ban thau kilat kelenti ban klelat ikna samla ka jongi lara de kam sarkar ne kam la jong henrei dak sarkar kalong komen te nga thai dengi pelong no program ngimtep kai ka banja namar baki kena samla ka bolong mentah kilong very much frustrated